Yo Johnny libar la kha ka khat sautrik chumra ekos chung sem chejar knai spa san phun yo. Ha ka wei ne kishnong ka pakerteng ka kani kiri ka brana po chung ka jala Andhra Pradesh. Bat ka kerteng ba pura chung ka de John Prakash ro. Janu mala hendrai baro ki breu ki tip pe ka kerteng chung da Johnny libar. Johnny libar ro leban puli ha ka sekolah po Andhra Pradesh. Ha ka Andhra Teliku School hadu ka kelas 1. Hendrai umla ban tengshu ya ka jing pulai chung namar ka jingduk jingkerdu ha ka jing kesam. Kumta kila mino na po Andhra Pradesh. Bat kila liksa no sya Mumbai. Ha po Mumbai ulalong tang ukena bandi ki kulam. Bat ki wei ki jingdi. Ha ki surok jang ka nongba Mumbai. Johnny libar ha ka jinglong kena. Kat ba udang di jingdi. Bat jat keleng-keleng jang ka nongba Mumbai. Uju ak bat but teneng. Ya ka jing shat. Bat ka jing ruai jang ki aktor jang ka Bollywood. Bat kani ka jingnang jung ban but tik ya ka jingle la ni ka action jung ki aktor jung ka Bollywood kala pen shok be chadu kata ya ki breu baro Johnny libar uju pen sitom ya ladi ya ki ni ki jingle but teneng ya ki weipat kumta uju pej ya ki film ki balong komik kum jong Johnny Walker Kishore Kumar Mehmud bat ki wei ki jaj film ki balong komedi uniu aktor ula trairu ha ka wei ne ki factory hapo Mumbai kaba kerteng ka Hindustan Lever Factory ringkat bat ukupa chung haba utrai ka ka factory uju penikhiap angi ki parang utrai ha ka ka jaka da ka jingnang chung ban but teneng ya ki jingle chung Elvis Presley kumta lolong wei na ki breu pa pawnam bha ha ka jaka trai chung kumta kinong trai kila aino ka kerteng chung da Johnny libar namar ka factory kaba utrai mau ka kerteng ka Hindustan Lever Factory. Bat hadu menta ki breu ki ju khot baju Johnny libar. Deina ka jing tibet chung Johnny libar ula klalong no aktor komedi ba pawnam tam hapo jung ka India. Uniu aktor blan ripu sausnem tam ka karta. Bat Blei mentaru haki ars pa tam ki film ba per po jung ka India. Hendrai mentapat ula klalong no nongialap Kristan uba pawnam hapo jung ka India barok kawe. Bat ke baskotras tisu kalong baki breu menta ki tip yu kum brother Johnny libar. Haji ula kha kalong yinglong sam Kristan. Hendrai tip ai sepang kata ka jinglong Kristan. Ju tip ki Bible juduai. Bat ju tip ai sepang kata ka jinglong Kristan. Hendrai de ne ki jing ki ba ula kendu ha kalong yinglong sam jung ka ba hapan phai su Blei. Bat ban inono yeki ai baro laong bah ka wei kapo ha ka ba Johnny libar hapan phai satang se Blei namar donlat shu da kum wei pat kata kalong ba khun chung ba kerteng Jesse libar ulayo ya ka jingpang tumor ka badon hak rendang chung katkum ka jingya thu chung laong ba Jesse udei khun badang rit chung hanrei ulayo ya ka jingpang tumor hak rendang hadin beladap mantas sakawai ki hospital ye ukhun chung lalap udon ye ka jingpang tumor kumta ki doktor kila kentaj kaban sumari ukhun chung namar bakne jingpang kalong ka syarkhai hadu kata ka baki doktor kimla ban sumar bat panpen ko jika kumta kila kentaj kaban sumar ye ukhun chung kum ukpa umla ban pej ye lo jong ukhun habau yo i kat ka jingpang ba syarkhai kadon hakamat chung kumta ukpa ringkat bat ka jing kasam baro kilami na India bat kila lech US ya kaban wat ya ka jing yarap nak menta ukhun chungki Johnny libar le thu badai hakne ka por ula phai khmat chu Blei bat pa ula kanma yu Blei bat ula su thu ru ya ladi ba ula klalong Kristan ubasha bat ka jing phla chung le thu ru banda kila poi sha US kila shem yu ukhun bat kila ra shakawai ka jaka kaba jupen ko cha shibun ki breu ki bapang lingba ka jingduai ka kerteng jung Jisu kumta ma uru ula chem yu khun bat kila ra shaka jaka duai kaba ki don ki shakri ki khraw jung Blei ha ka jaka ki ba juduai shibun ki breu ki bapang bachitom bat ki bayo ya ka jingkot ha ka kerteng jung Jisu bat ma kiru da ka jingit ke baskam kila ra yu khun jung ki da ka jingkerman bon yo ya ka jingkot ha ka wi ka sngi Wata prang ki jing ki babon Johnny libar ura ukhun chung na ka wei ka jaka shagui pat ban wat ya ka jing yarap lingba ka jing duai ban yo ya ka jing penkhia ha ka jing yai tlenti chung
laong ba ulai kendo ya we pastor haka we kabalang. Bat uni pastor hadin bo latip ba ukhon jung ujoni libar udon ya ka jingpang tumor hak rendang jung u. Kumta uni pastor laong ba kidai ban ra haka we ka hospital kabaran hapo New York. Bat ulaong ru ba hang ta pitsachem ba ujisu un penkoj ukhon jung pi. Andau la poi haka ni ka hospital ulapa ka ni ka hospital kadai kabla sumar ya ka aktris Narjis hakipor ka menchua. Hadin ba ki doktor kya lei ka operation nam ta ukhon jung u. Ulapa ka lalong ka job hadu kata-kata. Bat hadin ka ni ka jingjia ka ba phala ka ba umla shu ban mudur ba ukhon jung u dangla ban yo ya ka jingkoj. Kumtau larai kut ban sangi no baro ki kam akflim bat ban long no u Kristan u ba shisha. Bat un long no nongialap ya ka tin ka jung u Blei ha saudong ki breu ku batip ya ka hapo jung ri India bat sabar jung karu. Ujoni libar ulaong ru banglalong barobor u breu badan hakaniam. Hanrei tang ka wei ka jingjia kabla penkela ya ka jing im jonga. Ngalalong u breu bla du jingkerman bat u bomyo shu ya ka jingyarap. Hanrei habang phai shu Blei ngayo ya ka jingyarap. Ngalasange ano bantrei habaro ki kam jong ka jing akflim ka jonga. Bat baro ka por nga penlut banduai tang chu Blei. Sipos ngi hadin berada pan lei ka operation. Ngilalai cek ban pha peng ban lei ka test. Hanrei ka balingo ya ki doktor. Bat ka jing kasam jungi kalong. Ba kata ka jing pang kansar lani tumor. Haka rendang jong ukhun jungi kala jano. Kani kalong ka jing stang jong ka jing im ka batmai. Ya ka jing kasam jungi baro. Bat menta ujoni libar. Ula kelalong unong yalap. Uba pawnam hapo jong ka India. Bat ubala ban penkoj sibun ba ki jingpang jung ki breu ki bawan yak ban pha duai u.